First Battalion National Disaster Response Force NDRA, ryngkat ke District Disaster Management Authority DDMA, East and West Khasi Hills District, hakakat santarik Naiwieng ke lepelong ya ke NDMA level mock drill exercise, ban hikai Paidbah kumno ban iada bat ban iarap ya ki rabriew haba lynshop jumaibah, kabala ban jiaha kanu ke sngi ne kapor. Ya kini ke mock drill exercise lepelong Mairang Presbyterian Science College haka shnong Sangshong Mairang. Hakini ke mock drill exercise Pyni Paidbah ikilat iada haba jiaha ke jingkhynniuh jumai ke bajur ke bakot secondary point san Richter Scale ke balak ban pynlong bat pyntwa ki iing kilum kiwa ki kenro bat ki jingtai bebunjat kum ki skul ki iing mani ki dukan ha ki yau ki hat. Lehikai ru kumno ha kapor bakhiu jumai kalak ban mi ke jingpuloding ke jingdekut ki sainar elektrik. Lepin iha khamat ki Paidbah banya daya lade ye ki khun ki kti badi ki beriu ki badon ha kita ki jaka ba penjulor ujumai. Ka jingthmu juga ni mock drill exercise kalong ban pin i ki rukam trekam bat ki kamram jong barok ki dukhat ki bahap ha ka incident response system IRS bat kumju ruban pensngau thu ki samla puli bat penkre ki jaka ba paka ha ka college ha lynshop ki bor mariang. Kani ke exercise bala pelong mentara sngi ke pin i ki rukam iing iarap kum gajing pelat ki samla puli ki basa akut ha ki college building ke jingwat bat sei ki beriu bala mensau bat ki bala yap bat ki rukam iing sumar kum ke first aid bat ke jingkit ki bala mensau ke medical camp bat Mairang civil hospital. Hakini ke mock drill exercise lawan ban shimentari ki tanak terekam jang ke sorkar ki bekenthep ki pulit bat fire and emergency services. Who is coming? Yes. Who is coming? What can come here? You can see the baby has to be held tightly.